Hello paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha une u channel jong ngi. Te ha kane ka por ïa ngin ïa sngap ïa ka jingkren jong katto katne ki riew rangbah jong ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Halor ka jingkren khunlung khynnah ka jong u Home Minister jong ka jylla ka jong ngi, u Ma Prestone Tynsong, da kaba ong ba ban ïada ïa ki khun ki kti na ka jingma bad ka jingsniew ha ki imlang sahlang ka dei ka kamram bad ka jingkitkhlieh jong ki kmie ki kpa. Bad ngim dei lei lei ruh ban shu kynnoh tang ïa ka sorkar. They need to take care of the kids. Why? How the kids was disappeared? So, from the police side, we are trying our best to make sure that safety of the citizens of the state is always there. But as far as criminal activities happen, I think you cannot say that the lapses happen just because of the police force. So my appeal to all the concerned is, let us also take care of our children, or let us also be little more preventive of ourselves, because nowadays you really don't know much what is going to happen. So I would like to request all the concerned to make sure that wherever you go or whatever you do, you need to also understand whether this is safe or not. Kato ka dei ka jingkren jong u Home Minister jong ngi, u Bah Prestone Tynsong. Te to mynta ngin ïa phai noh sha kawei ka jingkren jong uwei na ki riew rangbah jong ka ri Khasi ka jong ngi, uba dei ruh u editor jong ka channel kaba ai kyrteng u Shillong Mail, kaba dei kawei na ki lad pathai khubor lane ka mainstream media, kaba pawnam bha ha kine ki sngi bad ki por kaba mynta hapoh ka ri Khasi Jaiñtia hi baroh kawei. Ha ka Facebook page jong u, u Bah Kyrmen Ïuriah u la thoh ïa kine ki kyntien: Ki riewbymman haba ki leh ïa ki kam sniew, kim dei ba ki tur khlem jingtip, hynrei ki tur da ka jingwad bniah. Dei ban tip ba ngi dang don bun ki longïing kiba dang duna ha ka jingïoh, ba wat tang ban ker sainar ïa ka ïing ruh ki shem jingeh. Don kiba hap ban beh kamai ban pyndap bai khaw. Don kiba hap ban shu ïeh ïa ki khun rit ha ki khun heh kiba ka rta ka dei kaba dang rit. Bad dang don bun bah ki daw. Kum ki nongsynshar kiba ïoh ïa ka bor synshar da ka vote jong kum kita ki longïing ruh, hato kam dei ka kamram ïa ki ban wad ki lad ki jingïada? Ngeit phin shim khia lem kumba phi shim khia ha ki por election ba phin ïoh ïa ka vote jong ki. Kane ka long kyrwoh katkum na ka Facebook page jong u Bah Kyrmen Lang Ïuriah, uba long u chairman jong ka sur u paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Nangta sa kane kawei pat ka jingthoh kaba u Doktor Rosivan Shangpliang u la thoh ha ka Facebook page ka jong u ha ka ktien Phareng, da kaba ong ba ngi la poi ha kata ka bynta ha kaba u Home Minister da ka jingsngew sarong u la kyntait ban shim ka jingkitkhlieh da kaba ong ba ka dei ka kamram jong ki kmie ki kpa ban ïada ïa la ki khun ki kti, bad ba ngim dei ban kynnoh ïa ka sorkar. Ha ka jaka ban pynthikna bad ban pynstet ïa ka jingtohkit bad ka jingwad bniah ïa ki nongleh kam sniew, hynrei u nang pynkthang shuh shuh ïa kiba kynduh ïa ka jingjia kaba sngewsih. Da kaba ong shuh shuh kumno shaphang kita ki 300 tylli ki high tech CCTV camera kiba kot haduh 150 klur, kiba shongdor 50 lak kawei, kaba la pyndait ha kane ka snem kaba la leit noh. Hato ki dei kita kiba la shu buh kai ban pynitynnad? Tang ha ka shi bnai shibun ki briew kiba la jah, kynthup ruh ïa ki khynnah kiba la shem ïa ki ba ki la ïap noh. Hynrei wat la katta ruh kam don kano kano ka jingtohkit kaba bniah. Tang hadien katto katne kynta ba la shem ïa uwei u khynnah 7 snem uba la ïap noh. Nangta sa kawei khynnah kaba 13 snem ruh ka la ïakynduh ha kajuh hi ka apot. Sa katno shuh ki Insaphira, ki Kyrshan Bor bad ki Laribha kin dang ïai duh ïa ka jingim ba kordor jong ki. Nangta ka don sa kane kawei pat ka jingthoh kaba la thoh ha ka Facebook page kaba ong kumne: Ha ka por ba ïap u Raja shane ruh, hato balei u Prestone um ong ïa ki kmie ki kpa jong u Raja ba kim phikir? Balei ka sorkar MDA ka wad shitom ïa u Raja wat hapdeng u lap bah Sohra, bad wat shaduh ki kshaid, ki thwei, ki riat ki ram ruh sngi bad miet ki thwet shitom ban lap ïa u dkhar? Nangta ki don sa ki comment hapoh Facebook page kiba la buh ryngkat bad ki dur kiba ong kumne: Haduh katne mo u Prestone u ñiewpoh bad kynnoh sat ïa ki kmie ki kpa haba shah pynïap dusmon ki khun ki kti ha ki riew bymman? Hato kam dei ka kamram jong ka sorkar ban wanrah ïa ka jingshngaiñ ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla?